Hulai PWPW Prang Subhai P second amen faithful and true channel but hai ka singi catechism series but ka topic la ka phang ha ka singi ka dei ki ai ki jing dawa jong ka feminism mo ki jing ki jong ki kan thei ban ya long rengkat but ki shinrang Hakini ki singi menta ki kentei hakaleng ke pertei ki dawa ya ka buram ka badai ba ka jinglai luit ya late. Ka jing kaang jung ki ya ka babun sin lapan kebum jar hapo la ka jong ka ying menta la ya sngau ha ka radio ka television ne la pule hakikat kubor bat ki magazine. Buon ki kentei kila sedang benyateli ban trei na kebentah ke jing lai luit. Kila rai ban sim ya ka sinjam ban pehi ya la ke jing im hakapor ba ki kendu ya ke jing syak ban ben. Kani kalong ke jing jia haka imlang ke salang ke bala ban lam syakawi pat na ki jing kela ba kratam haka jing im jong brio. Kum kene ke cingkang ban ya ringkat kerdan bat ki sinrang kapen kendit ya parok. Kum ke sur jong ke siren haka surok haka babun ki kali. Henry om barok kepala lek haka ne ke benta kalong ke becanai. Ki kentei kim juklet ban ken ya ki jing per ki bayadai bat ke jinglong ke patenrai jong ki. Kato kane na kiru ki lak ban long ki pakhor bat ki paknyot ya ki wei. Wat la kata bun ki kentei ki skem jengmut ban penbena ya ki jenglong jong ki ha ka imlang ka salang badru ha ka balang. Hang ne ka don ka saki jong ka wei na kita ki kentei ke bakum ne ka ong. Kat kumbanga yo i. Ka kam ke pakongsan jongi ha ka balang menta kalong tang ban pin internet ya ki duan. Ban sat ye ki jan jong palang ban ruai ha ka choir ban penyat ye ki kenja yo ne ki jing di ni ki ong ki fancy fits ngi lalong ki batibit hadu kata-kata ha ka jing penyat ya kum kini ki jat kam hadu ba ngimla ban le wat lada hadu ba nginla ban le wat lada la tap mat la Lada don ke jinga lang ne jinga keren ki kentei ke mut ki riu pai ba bat ki riu niam ki kentei ki pej ya ke jing pediang subha ke jing pen kre ya ke jing don kam ke jing surok sele ban le fotokopi ya ki kot ki sela bat ki wei pat ki kam ki barit tang ya kat to kat ne ki kentei la khot ban ya simenta Ladon mensuaru haba om judon bakot yaki. Hakapenta jongi ki kentei ngilanang syak hikai hakane kebenta kepas ngabjar hakabalang. Hado bangim tipsu bangi donru kebenta kepa kamper banle. Kajinglong kum ki benta ba syak sarai hakajing sarai jong ki senrang. Henrei om kum ki nangya trelang hakamission jong ukris. Kawan ra ya ke jingma ke bakrang. Henry ke kentei ke dang dei ban yo ya ke jing lai loi ha ke benta ke ba la trei la slem kata ha ki senjuk ki kentei. Hang ni ngidon kam paha ban lai loi na la dei. Hato ngilong sisya ke benta ke bakit kli ke bangi dei ban long. Nengi trei kum kirit pat bat perkat badai ban penlong yang i kum ki kena hato ngi perkat bat saindur na ka bantai la dehi ong ka we ka kong ka kerteng nora vas ka badina Bangalore mentah ke kata ka feminism yang apa ni feminism kum ka Oxford Concise Dictionary ke batai ya ka ketien feminism kum ka jingale na ka bantah ki hok jong ki kentei halor kenorim jong ki jingyar kat apdeng ki senrang bat kentei ka kentien yale na ka banta ka penlong ya ka feminism tangkum ke jingya kren peliu jingmut
Henry kampen pau pura ya ke jemut ke ba sisa jongka. Kalong ke ba kambiang ban ong baka feminism ke de ke jing yait lenti leneka movement ke jinga trelang jong ki kentei bat ki senrang ki ba wanra ya ke jingkela ha ke jing perkat bat ke jing pela penkela ya kirkom trikam ha ka imlang kesalang. Ki kentei ki ba ya simbenta ha ke ne ke jing yait lenti ki kwa aban long ki dekot ki ba pura jong ka imlang kesalang ne jong kepalang. Pandon ke benta ha ke jinga sam ya ka kam bat ha ka kurkom simrai ru. Kim temu ban bujili ya ki senrang neban sensyar halor jongki le neban le don bor halor jongki Henry ki kwa ban wanra ya ki jingkela ke ba bak ha ke jinga dei ha pedeng ki ba leben bat ki ba sha leben ki kwa ban penlong ya ke jinga rengkat ke ba sisa ha pedeng ki senrang bat kentei ki kwa ban penduno ya kino ki jajinga per kerdan bat ban trei na ke benta ka hok dak ke babu ha ke jingmut ya ke jinga per ki ba ya dei bat ha ke jinglong tenrai hakiwi pat ki ktien ki kwa ban sya pet kum ki nonya trelang ki ba rengkat bat ki senrang ha baro ki benta jong ke jing im Saskor ya kejing pelajong ke wepat ke kentei kepala saksitom sibun namarba om siam lanyau ya ka kum ke bayarengkat bat ki perlok senrang jongka. Kala ong kum ne lakhaya nga hakalong yeng Kristan hakerela. Ki kimi ki pa jonga kimlong ki barus pa ne ki padukru. Ime jongaru idon ka kam. Henry kalong ru kanong pe yeng. Kawan rak pisah bat kadon ya ka jing lai luit hakal yang kapisa katokat ni ngalahe lasan pedengki henmen ki parai senrang jonga ngam ken mau wat ka we ka por bala le benyanga na mar bang ade ka kentei ngap pendep ya ka jing pule school bat le syakmat syaka school ba le ne ka university kuma ki henmen parai senrang jonga kilale ha ka jing sisa ngalayo ya ka ju kalat kebaki kilayo ngalale bha ha college haduk kata-kata bala ai kam yanga kum kadang trei hadin bangla pendep ya ka course jonga ha kata ka college ngasngu tenat ya ka kam jonga ha ka college ngasuk tenat ban hikai nga e ya ki samla pule par ka jing ya don lang par ki perlok baya tre lang jonga usnem upaning kong ulah kut kloi pat ke college kala khang na kapanta ka syuti ke baslem nang ta lawan ke jing syatiet de hangta bagi khmat jonga kila pli ka de ke jing sedang jong ka mit badum jong ka man sem jonga lai tu hanga ba omla ban thung biang yanga lakum no marmar mentah jen lada ngayok peteng ngan long ke dekat ke bane jong ka staff jong kata ka college ya kata kim pidiang om dei namar bangam tibit om dei namar bakim sultanat yanga tang namar bangadei ka kentei pompat syongkha ngala ban syongkha bat la ban yok khun ka college kam kwa ban kit ya ka jing kit jong ka kentei bala syongkha kepala ban dawa jing syuti khakun pat ki we pat ki jing rap ba kerpang de hakata kapor bangala sengau thu katno ngatlot kum ka kentei pat katno ngalong ke ba suk ban sya penmong ngala hiar syatrai kum ke japok ngamla ban batai katno ngala sya sidom kata ka jing sya sidom kala ya kadak ka bejeliu ha ka men sim jonga kadang don hang ne haduk mentah la ong ka anama Joseph nang ta kapabut kalong ka kubor jong ka Bible kubor jong ka Bible menta kami kajing kili ki jing dawa jong ka feminism
Bun ki kentei ki bangai hau Chris kilakili yalade yakane. Namar pakai jing yai lenti ki feminist kakan tubru ya ki kom perkat ki papalat put kum ka jing long khor ka jing ya day lesbian kemut ki jing ya le bom kuj kentei para kentei wa ka jing yai lenti ban penyap ya ki kun hak po bat ki weipat. Henrei ha ka jing sisa ka jing ya le na ka panta ka jing lai luit ka ba sisa jong ki kentei kala ban yo bor na ka jing thok ba khuin. Namar baka khubor jong ka Bible ka de ka khubor jong ka jing lai luit. Wala kata don ki feminist ki baong baka Bible ka ya sya liang lain kalong sexist. The Bible is sexist. Ngimla ban len ya ki jing sisa ba ya ki kot jong ka Bible la tho a ki por but ki imlang salang ki ba nyau ki kentei kum ki ba shadien ne ki ba sa ha ka sengu jong ki shinrang. Lakan ka daw habang ibatay ki jing tho jong ka Bible. Ni day ban penya klat sai hapeteng ublay ka ktin ublay kar kom ba ubri upidiang ki jing pen pa ublay but ya kar kom ba ya kata ka jing ya umat la pen pa. Ublay jong ka Bible ula pen pa wila day ha ka pertei ke balasan syar ki shinrang. Kumta ka ktien bala penon kam da ki nong tho ba khuin kala sakta da kata ka imlang ka salang. Na kapanta ki nong tho ba khuin ka mat jong ka feminism kam padon satya. Ka feminism ka dei ka jing ka patmai ka balong modern ha ka weipat ka liang ki kentei kim dei ben perkat ba kilong ki ba kham light na ki jing ya sya liang ban ya ki shinrang haba batai ya ka Bible. Baro ar ki dei ban pej bha ban om pen ong ya ka Bible ban ong ya ka ba kam ong. Kumta ngis ngau thu ba ka jing ya perkat jong menta ha ka jing kamla ban long pura ka ba klem jing ya sya liang wat la ngi persyang ban long ki ba bej bat ki ba syai kat bala. Ni day ban wat ya ka bor jong jing pen pau ba khu ja ka Bible kenang ban sem ya ka jubab jong ka ktin ublay ya ka jing kili ki ki jing dawa jong ka feminism. Ini pej ya sapang ki kentei jong ka jutang barim jong ka Bible. Ban supen ya ki kentei ki ba pau nam nei ki ba om da pau nam ha ka jutang ka barim ban wat men sem na ka jing im jong ki kam don jing mut namar kim bun bat ki bala kedeu ya ki bala kedeu lai sulong ki ba sya tap da ka kerteng jung ki shenrang ki ba paunam kar kom ke ba kham de kalong ban pej ya ka jing long jung ki kentei ha ka imlang salang jong ka jutang ka ba thamai na ka liang jung pej jong ka an ka kentei kam don benta ha ka jing im paj ba kum ka khana kentei ka dei ka jong ukpa ubala wat bandi ya ka ngi pej na kitab Exodus long ka ba arp huai de khat nyo anda kala syong kapan ka kalalong ka jong ukurim apa yang the property of the husband ubala bandon palat ka wei ka tengah pej Exodus arp nyo khat nyo Exodus arpau khat nyo hakajing sisa kam don lat ban sedang ya kajing ya pelat tengaru lene divorce na ka pantai jongka kajing don kun jongka kam tam lada ka khai senrang ka dei ka penlong ya ka ban long ka kordor hakikmat ka imlang ka salang hakaliang ka niam deleng ba ukurim bakala nyau ya ka niam kala nyau ya ka kum ka khot jong ki bri ublay namar ka jing ot share ka dei ka dak pa ubreu udei jong ublay ubalarung ha ka jing ate kular bat u yawe ka mut bala ot share tang ya ki shenrang bat ka kentei ka yo benta ha ka jutang lengba u shenrang pe Genesis long ka ba khat nyau tu khat chipau shushu ki kentei kim ju ye simenta ha ka jing ya seng pai ba wat la sya ya ki ban rung ha ka tempel henrei pade lasna
jaka kerpang na kapantai jongki lada kirung haka tempel haki spas nem shua ka jengwan Kris ki senrang ha Israel ki ju aingu yau blei man kesengi ba shem lapen long ye ki kum ki mrau ne kum ki kentei haki wei pat ki ketien lai nyeu ya kentei kum ke ba hapo ya senrang uba sensyar halor jongka ya kane ke jing sensyar lai nyeu kum ke jing pensitom na marba ula jupet ya kentei kum kanong pensoi pe Genesis lai khandriu Genesis lai khandriu ka jinglong jong ki kentei ha Israel shwa ka jingwan Kris kalong ka dau ka pakong san baya ka jutang barim la tho hakar kom pun kam ki ketien chapang ki shinrang ujisu pat ki kentei kalong ka basuk ban singu thu bahaka spas na baningkong ka kerdan jong ki kentei ha Palestine kalong ka ba hapo kumta hakum kata ka jinglong ba kisha ban ben ujisu la sim ya ka jingkela ka batmai haki gospel la ka bun sin ya ki kentei pada ka banta ka ba kilale apdeng ki senran baningkong ujisu la nyau kor ya ki ula pen ibu ram ya ki ula kren bat ki klem jing ya per bet kum ya ka kentei Samaria la ka gospel kum Yohanes long ka saud ko diwe do sapuar Pat ulas ngosen ya ki pasya sitom. Kum ya kentei ka badu ya la ujong ukun. Ka ha Lukas lenong ka banyau kat kadwe hadu katnyau. Ulasya ya ki ban bud ya ha ka jinglet jalap jong Wala kata kamdei ka rukom. Lene watla ha kata kapor kamdei ka rukom ban le kumta. Haba Ukraine syapang ka himau blei. Ujisu lapet iki kentei kum kino ya trelang ki berengkat ba ki senrang. Ulapen kia ya ki kentei kum ju ya ki senrang. Ulah keren haki parsi. Da ka papunan kam ya ki nuksa na ka jing im ba man la ka si jong ki kentei. Pet kum ya ka tu ka kentei beja ya ka pisa. Na Lukas long ka bakatsan ko layadu spau. Shem la nyau ben ya kano ka kentei. Wat yakin du tiro. Bet Lukas nyau dekat lai pun riu du sanpau. Hake jingi kai jung shem la punon kam ya kano ka ketien ke papan pau. Ya ke jing perkat ke pas sniu syapang ki kentei. Lene ke jing perkat ke papan hapo ya ki kentei. Ula Krisyan ru ya ke jing long bandon tangkawe ka kurim. Kemudian ke jing keren ban nyau buram ya ka kentei da ujisu shem la priang ya ka jing sensyar jong senrang halor ka kentei shem la pet ya ka bakadei ka jing long tenrai jong ka kum kanong pensoi da ka bal long light luit na kirkom imlang salang shem la khang ya kentei banyo ya ka ju ka jing light luit Henry Wat lau Jisu la pen ya ke jing pet ke babhai ke kentei ngimla banyau ya ujisu kum unong ya lam baklain tam jong ki feminist lene jong ka feminism nakane ke dau ngimdei ban pen he palat ya ke jing kata jong ki jinglong ba jing hikai jong ha ke jinglong jong ki kentei lesing la perkat ya kine ke jinglong pat ka kubor jong Jisu syapang ka benta jong ki kentei ha ka balang ha India menta pila ban ajubab ha ki komen ya kini no pila en ban ai saki na ki gospel ban Krisyan ya ke jing perkat jong pi kumta pi perkat na ba menta Jisu un salong unong yalam ha ke jing elek persya ya ke jing ben ya ki kentei hai yeng para ki imlang salang bat balai haki kerhun Kristan ki banikong kabalang ka banikong kala kentup ya ki senrang bat ki kentei ya ki ba nyau ya lade kum ki ba rengkat ha ke jinget bat ki ba yo man sim na ka ktin bat ki jingle jong Jisu rengkat
Katokan ni nak kidkot jong ka Bible kidai kibala kelak pamut kidkot jong ka jinget Kristan na pedeng jong kidai kibala kelak pamut kum kitu kinong lum khajana don ru ki nuti don ki briu kiba na ki bentaba per jong karukom im ni pula ki kam jong ki apostol ka lenong ka pasan khot khat sao ka ong kum ne Henry ki nang bun ki briu ki balaya so ya ka kan hun jong ki bun ba ki shenrang bat ki kentei ki balange hau try katokan ni ki kentei ki la pendep ki benta ki bahadin labu kerpang tang na ka benta ki lengdo kum kan uksa ka Priscilla ka tengah jong Aquila kalai trelang bat Paulus ha ka jingseng ya katokan ni ki kenhun Kristan ha ki katokan ni ki snong bat ki nong ba ini siapa makanya ka kam jong ki apostol ka alon ka khat pra khat ar sakoi ka beri berteng ka Phoebe ka balong ka deacon ha ka balang ha kenkre kala pentep ya ka jing sekri lene ka ministry jong ka kum ka deacon hape ka city seki nong room kalong ka khandriu khot iwei bat ar Paul apostol Paul ula don ru sibun ki kentei ki betre lang bat ha ka kam apostol jong ki pe city seki nong room kalong ka khandriu khot riu haru khandriu kam long ka pasuk ban batai manta ya ka jinglong ka ba sisa jong kini ki jing sekri ba ki kentei ki la le akapor ban kong jong ka balang kum ka jing yalam ka jing hikainiam ka jing penyai ka jing priang subha ne ki weipan Henry kalong ka pasai badon ka jing atrelang pat ka jing ba khli lang hapadeng ki shenrang pat ki kentei hai jing pendep ya ki ne ki kam pe kum ka ruksa ha ka city saki Roman kalong ka khandriu khat nyo ki kentei ki lale ya ki kam jong ki hapo ki put balabu daka imlang kasalang hakata kapor warlaki I kumba ki barit pai ha kabalang baningkong Henry ha kanong rim kim shem la sha khang banya sim benta na ka benta ki bakerpang ha ki kenhun Kristan shushu ngimla ban pen sisa pa ujisu ula temu ban khangi kentei na ka jing pendep ya ka jing sekri Henry ka jing sisa kalong pa syam lakhot ya kano kentei ban rung ha ka kenhun jongki khat ar ha ka kam kerpang jongki ngau biasa sini kene ka benta Henry ka jing sisa kalong ba syam lakhot ya kano ka kentei bandrung ha ka kenhun jongki khat ar ngut ha ka kam kerpang jongki kum ki apostol nangta sapang Paulus apostol berkejeng pejung yaki kentei kanong rim jong apostol Paul ha kan ke benta ka I kumpa kalong ke ba ar sertap ka paring yang ambiguous nekong ula banjur ya kajing yang kat ka pakong sana pedeng ki senrang bat kentei haba utho ha ka siti saki Galatia ka lenong ke balai kot arpupra lo tho kum ne don jing ya per la pedeng ki ju ne Greek ki mrau ne ki balai luit ki senrang ne ki kentei baro pi along ka way how Chris Jesu Galatia lai arpupra haki wipat kikitin day bandon kano ke jing per kedan persya I kentei hakabalang hadin kata wala penpau ya ke jing jungu dan ka conviction jungu da ka baong Henry kene ke ka city saki Stephen Kong saki Korin long ka kharwei khot nyo Henry ushenrang day bantam ya la ka kle namar ulong kadur ublei bat kajing penpau ya kaburam jang kakan teipat kapan pau ya kaburam ushinrang
Stephen Kong si Korean long khatway khat nyaw. Kiwai pat kibenta kiba apostol Paul wa tho kipan pau ya kaju ke ja kata ka jinget chung wa tho kumne ya u shinrang ru om siam la thau na ka benta ka kan thei hanre ya ka kan thei na ka benta u shinrang na ka ne ka dau ka kan thei ka de bandon ya ka daksha sensyar halor ka kli jongka wan burom ya ki angel la keren sepang jing tap tamo ki kli ka kanika jing tho kanika de city benikong saki korin long ko bakadway tukot kandai bat sipo nata sakoi pat ka city ki kentei ki de ban burom yala ki tengah lakum ya utrai kini ki nong Ephesus long ko pesan tukot arpu lai ki kentei ki de ban burom yala ki tengah lakum ya utrai namar utengah ulong ukle jong ketengah jong u tik kumba ukris ulong ukle jong kamet jong u kabalang baru nong pen im jong karu Ephesus san arpu lai nangta nglaman kili yakini ki kili piperkat ba u apostol Paul lo temu ban ong ayu syapang ka banta jong ki kentei haka imlang ka salang bar haka balang sakoi pagi jingkeli lada barok ki long ki bayar kat kabalang balai pat de tang ki kentei ki bale ya ki kam ying hakabalang hai kini ki jing tho u apostol Paul ulai sim ki jing ken ya ka imlang ka salang bat kurkom im ha kata ka por jong u hande kabalang kala peteng ya kata ka jing perkat dan rai taki spa snem pat kala klet ban bu biang yakini ki jing tho ha ka jing dei jong ka por bala tho yaki kamen sim jong ka gospel ka badon ha Galatia lai arpu pra ka ba ongkum ne om don jing ya per pedeng ki ju ne Greek ki mrau ne ki balai lut ki shenrang ne ki kentei baro pialong ka wei hau Chris Jesu kani kadai ban long kabor kabapen slur ya kabalang ban ya syakmat ban kentiu ya kajing ya rangkat apa deng kisenrang berki kentei shua haka imlang kasalang kabamenta nengi pej saha kajing hikai jong kabalang ki bishop ki ba la ya simenta haka jing ya lang lena ka dorbar ba ka baar jong kabalang lengi ong ka Second Vatican Council kila penpau ya kene ki jing ong ka badai ban ai jing alam ya karukom bangi pej ya ka benta jong ki kentei ha ka imlang salang bar kabalang kala thok kum ne kila pen mi kene we jing thok ma ha ka ne ka por menta ki kentei ki simenta hajan baro ki benta jong ki jing im dei ban sya ya ki pan pendapura ya ka banta jong ki kat kum ka jinglong jong ki hi kane nakwe ka dulir belapan mi long ba jong kane ka Vatican Baar ka dorbar Vatican Baar ka bakarteng Gaudium et Spes nombar ndrupo nota nikili sekini jingkili pila ban jubab long ba jong ki comment Pikershan na em baki kentei kin sa jit kum ki MLA ne ki MP. Bale. Pik perkat ayu syapang ki kimi ki pa ki barai ban pa pule ya ukun sinrang hendrei om ya ka kun kentei. Lamar ki kimi linti ba ka kun kentei kan syongka bat kan sa haying. Sakwe pat jingkili. Hatong ide ban ong ba ha India ka jaka jong ka kentei ka dei tang haying pat ka kam jong ka dei ban ri kun pat ban pet ya ki kam ying ne kalong ka baru ya ka ban le trei sabar pale nangta ka jing kot sa ka jing le jing kam ha ka history jong kabalang in pese kata kaba ya dei pat kan kapor kaba menta
Katokan esnem mensua ka Kasmira Baria ka na Mumbai kala tho. Ki kentei ha India kila sedang ban mi syabar na ki jing sop jongki. Ki kenhun ki bawad jing ya rengkat kila mi hakinong ba. Shushu. Karukom babun ki kentei mentai ki yakun ban yo jing ya rengkat bat ki senrang. Kamtam hakabalang layo i da une ujon ba arpulai. Ujon ba arpulai. Ba ong sapang kane. These are the signs of the times. Ini klong ki dak jong kejuk leni jong kapor. Henry kane kade kadak kapadon kamban sngau tu ba. Ublei kwadengi bara om tang ban burom ya uwei pa uwei haki jinga per jungi. Henry ru hai ki bentaba per jong ki jing trei jongi. Nang ta. Su lakot yangi. Ban wandra ya ke jingkela hai ki jing kendor jong ki jing perkat jongi. Ka ban yalam ya ki senrang ban sange no ban le donbor halor ki kentei. Bat ki kentei ban don ka men sim shulur ban sim ya ki bentah ka imlang salang bat hakabalang ki bala ban pendep kambha wat ban ya ki senrang. Dekane kepala penlong yau Joseph Conrad ban ong da ka jing kren samut. Ban long ka kentei ka dei ka kam ka ba shisha. Namar ka jinga simbenta ka dei ha ka jinga dei bat ki sinrang. Heritung ini perkat ya kato ka ni kilinti jing trei. Ki bala ban simbenta da ki ba yo i ya ka jing ton kam. Ban kentiu ya ka feminism haka imlang salang bat ka imlang sa bat haka balang ru. Kebaningkong ki egi jing trei politik len imlang salang ki ba ngila ban le kum ka kenhun haka jing trei lang bat ki wei ki seng ne jing yai lenti kemut movement ban kentiu ya ka jing simenta jong ki kentei haka jing im bat haki kam jong ka snong ne Paris jongi. Jingkili baar. Ni jios ngau baki senrang baki kentei ki long kinong bakli lang hakabalang. Ngin le ayu pan pen urlong ya kane hakanuhun ne ka Paris jongi. Jingkili balai. Hato ngila ban sedang ne kot sngubhai ki kenhun feminis ban ya keren bat ni. Bat ban long ki bakloi ban sngap ya ki. Di pengepenkut dekini ki jingkili. Bila aban jubab ini jingkili, tu jingkili, pateng kidon mene haki comment section. Tapi ini ya continue banyak keren ya kene ka topik. Kemudian kambah kene ke jing Kristan jongi ke pamenta. Ban im ya ka ketien ke jong blay, ban im ya kene ke jinga day jongi la kentei nation rang jinga trilang. Ban kar ba ke jinga don la ki jong ki benta ban le kat kum ka jinglong jangi la kentei nation rang. Pai kum kanuksa ngaban ya kene ka wi kamat. Oi jah ka kambalang ngila ban tribun ki kam. Kumpa kalong menta ka balang ngidon the synodality ka jinga yad lentilang kum kapalang kentei bat senrang samla bat kena bat tenmen. Hari kidon ki benta ba la ban le tang kiling dok soblei don ki benta ba le balak ban long ban le tang ki senrang don ki benta ba le long ban le lang ki kentei bat senrang don ki benta ba long ban trei ban penyai tang ki kentei ngi long ki ba trei lang ngi collaborate hari ba ngi nom ya pekpo lene ba ngin om ya kenpo lene ya le don bor na dakis senrang ya ki kentei ngi long ki ba ya kaju kerdan nakmat jung play aparing yong. We are equal in God's sight, but functionally different. Tengah penkut dah katakan note, tu ingin saya keduk biang, dia sam ya kene ka video syaki parlok ki jongpi. Keblei sibun ni ka por jongpi.